Para Khasi Khara, kane ka pateng mynta da peit da pyrkhat bha, ym ju dei ban thew ruma. Ha man la ki sienjam to da khmih da thew lypa, shano ba kan ïalam da pyrkhat da bishar bha. Oh, ho, hoi. Oh, ho, hoi. Oh, ho, hoi. Ho, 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 hoi. Kiwei dei na kiwei pat ki party. Ha kaba ki leit sha ki shnong kiba pher bapher. Wat la ha ki meeting heh ki jong ki ruh ki la kren ïa kawei ka kyntien. Ïa kaba ka na ka liang ka jong nga nga shu kwah ban pynshai, ym ba ngan woh nia lane ba ngan kynthoh. Ki la don ki rangbah. Ha kaba ki leit sha ki shnong kiba pher bapher. Lane wat la ha ka meeting heh ïa kaba ki kren ruh ki la ong ba u Bah Hep u wan sha ka Mawthadraishan. Ba un wan tang ba un leh business. Ba un wan knieh ïa kata ka bhah ka jong ki nong Mawthadraishan. Ngan ïakren bad phi ïa kaei kata ka bhah kaba ki kren ma ki. Nga ong ma nga ba naduh ka por kaba nga dang kham khynnah. Nga ong ki paidbah jong ka Mawthadraishan ki dei ban tip kane ba ka jingwan ka jong u Bah Hep ka dei ba u don ïa ka mynsiem ban shakri ki paidbah. Kiwei ki lah ba kin kynthoh katba ki kynthoh, ba kin ong katba ki ong. Hynrei ngan shim ïa kane ka kabu ba ngan pynshai sha phi ki paidbah jong ka Mawthadraishan, khamtam jong kane ka thaiñ Pariong Rim. Ki la ong ba u Bah Hep u wan ba un leh business. Ngan ong ïa phi, ha kine ki snem kiba la leit hashwa ba ngan shim ïa, hynrei dei ba nga don ïa ka mynsiem bad ba nga angnud ba ngan shakri ki paidbah, nga ïeh ïa kata ka kam ïa kaba ngan wan ban shakri na ka bynta jong phi baroh. Nga ïeh ïa ka kam business. Ïa kaba nga la trei ïa la ki kam ki jam, nga ïeh ïa kata ka kam ba ngan wan ba nga don ïa ka mynsiem ïa kaba nga kwah ba ngan shakri. Nga ong ba nga naduh ka por kaba nga dang kham khynnah, ba naduh ka por kaba nga dang kham rit, nga ju long u briew uba ïasngewtynnat bha ban ïakren ha kaba ïadei bad ka kam jong ka election lane ka kam politics lane ka kam imlang sahlang. U Blei Nongbuh Nongthaw ruh um shym la ïehnoh. Hynrei u plie lad plie lynti ïa nga. U plie ka lad ka lynti ïa nga. Ïa kaba nga la kynduh ïa ki rangbah. Bad u la plie ka lad ka lynti ha kaba nga ïoh ba ngan wan hangne hapoh Mawthadraishan constituency. Katno ngi kum ka constituency ngi don hapdeng ka jingsahdien bad ka jingsahdung. Hynrei haba ngi ïohi kine ki jingsahdien, ngi ïohi kine ki jingduna, ngi ïohi kine ki jingsahdien kiba ki paidbah ki jong ngi ki dang don hapdeng ka jingsahdien haduh kane ka por kaba mynta. Katno ka pynlong ïa ka mynsiem ka jong u Bah Hep, ka pynthrang ba ngin lah ba ngin wanrah pat ïa ka jingkylla. Ïa kaba sa shisien kane ka thaiñ Pariong Rim bad ka constituency hi baroh kawei ngin sa ïohi ka jingshai bad ka jingphyrnai jong ka bneng pat. Ngin lait na kane ka jingsahdien bad ka jingsahdung. Kata ka dei ka thong kaba u Bah Hep u buh, ym dei ba u shu wan ïeng election tang na ka bynta kaei kaei. U wan ban shakri, ba u don ïa ka mynsiem ban shakri ki paidbah. Ka dei ka jingangnud ka jong nga ba une u snem, une u bnai u ban wan, ynda ngi la ñiew ïa ka vote, kitbok kitrwiang ba ka party ka jong ngi kan poi sha ka thong. Bad ynda ngi la poi sha ka thong, phin sa ïohi katno un trei shitom u Bah Hep na ka bynta jong phi baroh. Ïa kaba un ai met bad mynsiem na ka bynta jong phi baroh, iwei pat iwei. Ba ngan lah ba ngan wanrah ïa kata ka jingkylla lyngba ka jingkyrshan ka jong phi kum ki paidbah. Hynrei kawei nga ong ïa phi, Ngan batai ïa phi tang iwei i point ïa kaba ngan ym shim than ïa ka por. Tang iwei i point ïa kaba nga shim kaba ka long kaba la kongsan eh ba nga hap ba ngan kren ha kane ka sngi bad ka por kaba mynta. Nga ong ki paidbah hapoh Mawthadraishan constituency, haba nga leit rung sha ki shnong kiba pher ba pher, da kaba burom nga kren ïa kane. Ki paidbah ki la shah ïalam bakla haduh katta katta ba ki la shim ïa ka kam ban long nongmihkhmat ba kan kut tang ha ka jingsam skim. Hynrei nga buh ka jingkyrpad kawei ban nga ong ïa phi kane ba to tip kane ba ka jingmut ban long kum ki nongmihkhmat lane kum ki nongïalam lane kum ki nongshakri paidbah kam dei ban kut tang ha ka jingsam skim, hynrei ka don ruh ka bynta kaba khraw ïa kaba ngi hap ba ngin pyrkhat ba kumno ngin kyntiew ïa ka imlang ka sahlang. Ngi hap ba ngin pyrkhat naduh kine ki hep kiba rit haduh ki tymmen kiba ym lah shuh ban khie napoh jingthiah ruh. Ngi hap ba ngin pyrkhat na baroh ki bynta, ym tang ha kata ka skim. Namar lada ïa kren ba plie ki paidbah teng teng ki tieng, da kaba burom ngan kynnoh ïa ki paidbah ruh kam dei. Balei u paidbah u tieng? Namar ki la shah pyntieng. Hynrei ngi dei ban sngewthuh kawei ba kata ka skim kaba ki paidbah, ba ki paidbah ki tieng, ngan ong ïa phi ba lada jop sa uno uno u kyrtong ruh, kaei ka bhah ka jong ka Mawthadraishan, kaei ka skim ba la mang da ka sorkar, ym don mano mano ba lah ban wan kane, kaei ka bhah ka jong u paidbah ka leit sha u paidbah hi. Hynrei nalor kata nga ong ïa phi ka don pat sa ka bynta kaba khraw ïa kaba ngi hap ba ngin pyrkhat ïa ka lawei bad ka pateng ban nang wan. Ngam kwah ba kane kajuh ka jingeh kaba ma phi phi mad ha kane ka sngi, ba kine ki hep kiba rit, ynda ki la heh la san, 10, 15, 20 snem hadien, ba kin nang mad ïa kane kajuh ka jingeh. Kane ka thong ka jong ngi kum ka party ba ngin pynsuk, ba ngin wanrah ïa kata ka jingkylla. Kata ka skim lada jop sa mano mano ruh ïoh beit. Phi lah ban kynthoh kumno kumno ruh. Hynrei nga ong ïa phi, nga shim ïa ka kam shakri paidbah ba ka dei ka kam ba la kyntang, ba ka dei ka kam kaba bha. Ai ma dang kynthoh kiwei, ngi ngin ïaid la ka lynti, ngin ïaid la ka kam, ngin ïeng skhem ha la ki nongrim. Te kane ka por kaba mynta te tang dei ki ktien ba khyndiat. Ngan ym shim than ïa ka por ka jong phi, khublei shibun eh ïa phi ki paralok baroh kiba la ïa wan ha kane ka meeting. Ïa ngin ïa mih na kane ka meeting bad ngin ïa leit sha la ki shnong, ïa kaba ngin ïa syllok ïa la ki paralok ki parajor bad ngin ïa pynkhlaiñ ïa ka party ka jong ngi. Nga ngeit skhem ba leit katne ngi la ïa don ba lyngba jong phi baroh ngin sa ïoh ba ngin kheit ïa u soh jong ka jingjop. Khublei shibun eh ïa phi baroh, sa ïa leit suk leit saiñ sha la ïing la sem. Tang kawei nga kyrpad, tang kawei nga kyrpad, tang kawei nga kyrpad ïa phi baroh. Ha kaba ngi mih na kane ka meeting, ngin mih da ka jingjai jai. Ngin ym leh shongshit, ngin ym leh khluit. Hynrei ngin trei shitom, ngin trei shitrhem. Ngin ym leh shongshit, ngin ym leh khluit. Tang kata ka jingkyrpad ka jong nga ïa phi. Sa ïa leit suk leit saiñ sha la ïing la sem, nga kitbok kitrwiang ba phin dang ïa ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah, bad ba U Blei un dang don ryngkat lang bad ngi baroh ha kaba ngin dang lah ba ngin trei ki kam ki jam ki jong ngi ha ki jingim ki jong ngi. Te tang dei ki ktien ba khyndiat, khublei shibun, khublei shihajar nguh.